live spa live drill. Hakakatang pa badukon badamansem bakoid. Amen. Ka jing e jung trai jing e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lambat ka jing slog jong men sem bakoid kindan rangkat bad pi baro rangkat bad biru. Kohan men kopara ha u Jesus Christ ha kana ka step katayo ka bathamai to kengen aingo yo try na ka banta baro gijing kurku gijing e ka ba phila yo pdyang na u ha kine ki sngi ki baladap kerpange mapi ki ba awan sebenta ha kane kertret phila yo gijing e gijing kurku ki kerpang phila yo mat gijing e gijing jisu phila yo mat ik bor jong jisu ban mangiru ban kane ka parish klampep utrai ula kurku ula pe lakme ula pendap ula penbiang ula ayangi baro kebangi dan kam. Tema tegadau ha kane kelamat ko hanmen ko parato ken. Dipen ken mau yula de. Haman kepor haman kesin kebangiwan sha kaduan kedupat ke junggu banterwa ye kane kamas ke bekoj. Ngide ban pen ken mau yula de bangi long kinong pop. Namar ba. Lang ba ki pop ke jungi, lang ba ke jung duna ke jungi. Ngi pen jungai no yala de nau blay. Haba ngi jungai no now blay ni pendu no yala de ya kita gejing ay gejing kerku kaba ula ai hangi den mata kadau ha kane kasngi kerpange berkum juru ha kane katayo kaba menta ngin IT la de ho jisu ba mau un simti yangi un pej un kome yangi un ri un da yangi un pendap un penbiang yangi kham tame unang penroy ya kata gejing ej gejing sekri gejingi yau kumba menta kesngi ngerekhe ya kesngi buram jong Kamaria Magdalena ngin bot ikanuk sa ka jong ka ken banwat sida ayo try ha ka jong em jong e ba man la kesngi nginom pej shano ne yakino kino henrei ngin pej tang yo try ngin wat tang yo try hadu bangin da yo la ne hadu bangin da sham yu bad habang yo abang sham yu maka ken khot yangi bangin ai telit telan yala de lengba ka jong e ka jongi de mata kadau ko hanmen ko para ha kan klamato ke ngin pa sutrai ngin penmap no trai na ga banta ki pop kisang na ga banta ki laj ki lat ki tam ki dona gi jungi nga phla hauble badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun Da kejing kat da ki ten da ki kam da ki jung lek let da gijung le pala junga da gijung le pala junga da gijung le pala bakrawe junga namar kata nakarpa di Kamaria bukuj kabaysa kate soti ya ke angel bat kirukuj badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom jukut amen. Ko blay is
duai akan kemas bekun i duai kerpang na benta ka ingasam jong i Arlington nong sek badi kong Anjda kurba bat baro ki kun ki kti ki jungki ke nyungut obleun reun sumareki on ai ki jingkoi ke jingkya kam tam na benta i Dolores kurba ngi duai na benta ka ingasam jong i Margaret Puwen bat i ba kro khadam naga benta ki kun ki kti ki jungki naga benta kerpang naga benta iwan dasi syapu wen banyo ke jingkoi ke jingkya bat kumjuru naga benta i penhun lang puwen ba in poisuk poisan haga jakatroy ke jungi ai boblay try un rin sumar un pet kmi ki baro siying ngidu wai naga benta ka ingasam jongo Paulus khadosau bat i Relinda Kharbani naga benta ke jingkoi ke jingkya jungki med bat mansem bat kerpang naga benta ka jing imensem jong i Paulus bat i ba i Don Bok Lang i du wairu na benta i Michael Marngar ba inyo ya ka jing kwa ka jing thang kham ta me i ka jing kurku ka ba i don kam ha ka jing em i du wai na benta i Nesterling Mauriang Bri ban na benta ka jing koi ka jing khia ka jing i kham ta me ba ka jing e ka jing kurku ka ba i la yo na ka retreat inang la shu ban em ka jing em ka ba i duai na ka benta i Molding Maunyang Bri i Biolin Nongkar bat sangut ki kun ki ti ki jingki ba makiru kinang yo ya ka jing koi ka jing khia akalang ka med ba kamsem utrai nang ri nang sumar nang pe nakmi ya ka jing don kam ka jingki bat ka yinga sam ka jingki ro
Koblei meuba ukon balakha marwei jongme ulapen khamti ha kamaria Magdalena haswa jong ki wei pat ban penbena ya kejikmen paskha to aing ikerpat bada kejung ya sailem bad kanuksa jongka nginla banyalap yo kres ubaim bad bangin yo I yo basensyar ha keboram jongme ubaim bad basensyar rengkat bad me ha kejung long kawei jong omen simba khut ublei junam la junam Amen. Kaching puli na kashithi ba aru Paulos bukho chiki Kristan hakorin. Ko para kaching it ukres ka kanto yangi namar ngitip syai ba uway ulayap na kabenta baro namar kata baro par kilayap bat ulayap na kabenta baro kanang ba kito kibaim kinom im syu na kabenta yalade henrei na kabenta jong uta uba na kabenta jong ki ulayap bat lapin mi pat ya u. Tikumta nado menta ngin omnyaw yanu katkum kado wat lada menu ngilanyau ya ukres katkum kado menta ngimnyaw syu ya ukumta namar kata lada uno ulong ha ukres ulong ujintau bathamai kachinglong barim kaladu no hakmi lawan kabathamai kaktin jong trai Samdru pulai nomor nyospa safukra. Nyospa safukra. para jonga bada tuaki ngalit pai sok pa jonga baduk pa jong pi uble jonga bad uble jong pi. Haleluya, haleluya.
bai don rengkat bat pi ka jing pule na ka gospel ba khut kat kumu Yohanes ka burong na me try ha kasngi nang kong jong katayo ka Maria Magdalena kala lech sa gachintap dang step rangap katba dang dum bat kala yo I bala weng no yaw mau khang na gachintap kumta kala mare bat kala lech shaw Simon Petrus bat shaw ta wepat usunran uta uba Jisu uej bat kala ong haki kila shimno yaw try na jintap bat ngim tip ha ei kilabu yu kamaria kala yeng bat kayam habar ka jintep bat kadba kadang yam kala dem page shopo jintep bat kala yu I arngut kiangel kibariam le kiba shong hangta habaladan kamet u Jisu uwe hakli bat uwe ha kejat kila ong haka kokong balay piyam kalaong haki namar kilarano yaw try jonga bat ngamtip hangno kilabu yu Maria ong kumne kalaphaiden bat kalayo I yaw Jisu ubayeng hangta Henry kamtip badai u Jisu laong haka kong balay piyam yano piwat kalanang tharai ba day unong sumar per kumta kalaong hu ko ba lada pilara no yu yatu yanga hae pilabu yu bangan lech shimno yu Jisu laong haka Maria kalapai wakshau bat kalajubab ha ke Hebrew Raboni kabamut ko nong hikai Jisu laong haka wat kso anga namar ngam paletkiu shaukpa Henry kilet shaki para junga banyatu haki ngan letkiu shaukpa junga badukpa jungpi shaublei junga badublei jungpi kumta kamaria Magdalena kala lejatu hagisunran ngalayo I yautrai bad kala yatu haki baukren haka yakine ki e ka gospel o try Señor, óyeme con Chris. ko henmen ko para ha u try Jesus Christ kumbang itip menta kasngi ngirakhe ya kasngi buram jong kamaria Magdalena ngiti baha ka jingiem jengka shapang ka history jengka kamaria Magdalena ka dei ka briu ka ba u Jisu upen koj na kito kiksoj kiba don nyungut hapo jengka katangilap ha ka gospel jung Lukas kalau nong ka bapra dekot ba arte ter ngipule ngiyo I ba u Jisu ube nyo ngut kiksoj na kane kamaria Magdalena nadu kata kapor kamaria Magdalena kabud ya u Jisu ka lej rengkat badu Jisu kat syaba ulej kerpange haba uyalap ya ka gospel kamaria kadon rengkat badu Jisu habaro kikam baule man pendep ya kamon ka jong ublay but day tang kamaria yo le se ka ba ngila ban yo I khamtame kane ka gospel ka ba ngipule manta ngiyo I habaro sautali ki gospel ngiyo I ba ki gospel ki kren shapang kamaria Magdalena but kamaria Magdalena kadai ka briu ka banengkong neng shap kabala ban yo I yaw Jisu hadin kajing mipat kajing u omdei ki apostol omdei ki wepat kisenran ki bayo I nengkong yo Jisu hadin ba ulamipat Henry dei kamaria Magdalena kabay kendu kabayo I yaw try hadin kajing mipat jung u kerpange ka gospel kaba ngi pule menta kasngi
Dei ka Maria ko hanmen ko para kabayo kendo ng kong kabayo ng kong yaw Jisu hadin ba ulami pat. Te hakan nagasngi ko hanmen ko para to kengin pet atali ki jing bakraw jong ka Maria Magdalena kerpang bakadon hau Jisu. Ka jing beneng kong lane ka judging beneng kong baka Maria Magdalena ka don bat ka ai hau Jisu ka dei ka jing ka bayai ne. Ka jing ka bayai ne. Balay nga kwa ban shim bat ban ong baka Maria ka don kanay ka jing ka bayai ne namar bangitip. Hadin ba yaw Jisu la kem no nakakperget sama ni baro kisenran jungu ki pet yap ki herkrat namar bakiting ya ke jing yap. Omdei baki senran ke jungu omdei baki apostol ki jong Jisu ki ting ya ki kim yaw Jisu henry ki Henry ka Maria pat ka kwa ban pan pau shai ya kanay ka jing bayay ne jong ka Maria kabut yaw Jisu. Ngiyoi hakapor basya sempat yaw Jisu. Hakapor basya penrem yaw Jisu hakijing yap. Baro gijing syashitom nadu ka klemat ka bau syakem hadu kalbari bau Jisu ukladno ka Maria Magdalena kadon rengkat. Den mata kadau ba ngaku aban ong yepi ko hanmen ko para ka Maria Magdalena kadon ka jing ka bayaine ya o Jisu. Kane kadai ke bang mga mapi ngidai ban keli halade. Hatong ngidon na em kane ka jing bayaine yaw Jisu. Ho nyate ba mga mapi ngidon ka jing yaw Jisu hanrei hato ka jing jong nga ba jong pi ka yaine na em. Ka yaine na em hau Jisu. Nga tharai ba ngim nut ban ong ngim la ban ong mga don kata ka jing bayaine hau Jisu. Namar ba don ki kep hakaba nga ngayo amat e kejing pang kejing shitom ya kejing kejing jinjar ngakan randin no ngaklen no yaw Jisu ngaklen no banduai ngaklen no ban lebah kejing kejunga habadon kejing shat njua kejing junga hajaka bangan nang penpau kata kejing junga yaw Jisu hajaka bangan nang IT susu yala deu ngakan randin no ngapai no syakawai gelenti. Den mata kadau ngas ngoban ong bamanga mapi iwe pa iwe ko hanmen ko para ngim don kane kajing ka bayai ne kum kajing baka Maria Magdalena kadon yaw Jisu. Kane kadai ka bamanga mapi ngide ban bud nang kong ya kajing bat kajing jong ka Maria Magdalena. Yai ne ban yaw Jisu walada pi yomad kajing shitam walada pi shem kajing jinjar ha kajing jong pi. Wat kuslai was ngau diaw hanrei nang penne nang pan scam nang pan roy ya kata kejing jung pi yaw Jisu wat kan randin daleleiro kanai kadai kejing ke badang kong kejing ke baar ka bangas ngau kabat kamakwa ban pan pau sapang kejing baka Maria Magdalena kadon hau Jisu kadai kejing bas ngau rit kejing bas ngau rit hakanogor kom Nilaban ong baka Maria kadon kanay kajing bas ngurit yaw Jisu hadin ba Jisu ulapaw yaka hadin ba ka Maria kalayo yaw Jisu hakasen ka banengkong kam u Jisu uong yakin kikintin haka Maria Magdalena kabangi yosngew naga gospel mementakas ngi wat kso yanga kanay kadai kakitin kabak u Jisu ong haka Maria wat kso yanga namar ngam palekiu shakpa Henry ki let shaki para jonga banya tu yaki nga lekiu shakpa jonga baduk pa jong pi ublay jonga badublay jong pi kane kade ka kubor ka banengkong ka bau Jisu uptha ya ka Maria Magdalena ban penbena pertei uang ya ka ki let shaki senran kijonga kilecha ki apostol kijonga ong yaki ya ka bamenta nga ngampat le kiu yuk pa ho ya le mi pat hanrei ngampat kiu ngampat le chok pa jonga hanrei ngan sa le yetu yaki kane ko hanmen ko para kamaria klambu jingkli e yakmaru Jisu kalet bran sha kisanran sha ki apostol ban yetu bau Jisu la mi pat baru ong yaki ba un sa le kiu sha beneng un salai kiu shok pa
hadin bamu unsai kendu yaki barakhat hadin bamu unsadap le yaki kam ki baude ban le ha kane ke perthei lardai manga mapi ko hanmen ko paraha ladangi don ha ka jaka jong kamaria ngi jin dong balai mentam me phalej ban yathu yaki sanran ki jumi yaki apostol ki jumi kat kato ke jing syashitom ke jing jinjar ke ba me kendu ke ino ben ya me marwei kim sem ladon rangkat ban mi yo le se ladai manga mapi gin jin dalong tang manga marwei badon rangkat ban me tang manga bo yai ne ke jing hanrei ki kim don kata ke jing kabas kem kata ke jing bayai ne ya me yo le se manga mapi ko hanmen ko para ni ong kum kine kitin yo jisu hanrei ka Maria Magdalena klem pen pau ki ka dah ke jing sngoret ke jong ka pendem hak mat utrai kamare ban lej ai ke kubor babha hakisenran ba ngala yu ngala kendu yo trai ba ulami pan kane ka ba u ayapi kane ka de kubor ka ba u yetu yapi ko hanmen ko para ka jing ka ba kraw ka ba kamaria ka don na ka banta ukan rad jong ka kane ka jing ka ba manga mapi ngi de ru bandon Nila banong ko hanmen ko para kajing jong ka Maria Magdalena bat kajing kajunga kajung pi kadai ban long kum kajing ka ba u Paulus bakhut uang ha ka shiti banong jung usha ki Kristan ha koren ka bangilap ha ka lenong ka ba khatlai ka lenong ka ba khatlai de khot sau ter ka ba ong kum ni kajing ka long ka ba yaisha satar kajing ka long ka basbun kajing kampihun kajing kam khlew kajing kam le kraw kajing kam ju le klemakor kam ju khwan lade kajing kam khokhoi kajing kam angnot kane kade kajing ka ba ngi dei bandon hau jisu ko hanmen ko para den mata kadau hakane kasngi kumba ka Maria Magdalena kelapan ni uksa yang apa de pi ko hanmen ko para sepang kata kajing token ginang pan skem token ginang pan roy ya kata kajing kajingi hau jisu jarjar sipor kabrep ki kmajung pi duai ban it yelade ai bo jisu un krosyan yangi ai bo jisu un ai bor yangi banang pan skem banang pan roy banang don kata kajing ke bayai ne bat kajing ke bas ngoret yaw kres en yoro yaw Jesus Christ junam la junam amen tangin yang ngin pla la kajong kajing ngangej Aulay barun barbaro, Mutau kemeng berkendau, padahal Jesus Kristus belum memulai semua. Tuhan ini yang berlaku nomor sembukut, yang berlaku nakamaria tesoti, yang bersalah bain apa Pontius Pilatus, lasana penayu, laya belatep liu, laya sekebiyab, hakasnya kebalai lamipan kebiyab, belaki usapneng usam sekamanu belai papan barbaro, nang jawan patan besar kebiyab kebiyab. Nangai dauman sembukut, hakabalang Katolik bukut, hakasing selok bukut, hakasing mapikipop, hakasing mipat kedok, bar hakasing imbom jukut. Amen. Laispa and Refusa.
Kedua ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba pediang hona kemadu belai kupa badan bor baro. Trai pedang jingknya nekti jongpi. Nak bentar sejumlah berburam keteng jung. Toy ini berbalang bu jung baro kowe. To pediang ko trai ya ke jing trua kiba ngi wanra hakas ngi kan mau buram ya Maria Magdalena ba khoj. Kaba ya ke jing i bala IT load yak haka ukon bala khamar we jung me uba priang ha ga jing isnei uba imat basan shar junam la junam amen utrai dan rainkat bat pi token to bila ki danut kong inang utrai blai jungi dasha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yeme ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bam jikut leng ba utrai jungi Jesus Christ uban amar ka jing isnei ya ka jing long ba pop ki breu ulapan red yala de ba en kha yu na ka the sati da ka jing shashitom halor ga dipna ulapan la yangi na ka jing ya bom jikut ba da ka ba mi pa na ki bayap ulai hangi ya ka jing em bom jikut bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel ki khes em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngi rwai ki jing rwai ro yame bat ngi pen bana klem sange Dasha malong bukot ko try ka thamay jong ka jing kuj baro namar ka tang ikirpat yame topan kuj pan kantang ya kine ki jing trua jungi dak ba pha yaman sim jung me kum kam jer halo jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya ki jing sha shutom ula shim yukpu bat ka baingu yame ula ketia yu badal ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yaku khuri bat kabaingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai batbom jukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jungmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngei Katasin bagi bang yune uku bagi dirakane kakuri Ipen menaka jingyap jong mikutra Katadu namar kata
ngi ki bapen menta ya ka jing ya bar ka jing mi pa jung u ngi trwa ha me ko try yok po jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem na mar mla nyeu ya ngi ki babet ban yang ka ma jung me bat ban sakri me da ka bas ngi red ngi kerpa dia me bangi ki ba yo benta ha ka met bat ka sna mo kres ngi long ki ba lapanitali ka we daw man sem ba khoj tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang ha satala ka perthei ba to panjana ya ka ha ka jing e rangkat bada Francis ukpa ba ko jungi wal bad marwen yu bishop jungi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ruya ki henmen ki parashin rang bad kan thei ki baliothia da ka bakrmen ya ka jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jungme to padiang ya ki sha ka jing sha ka khma jungme to isnei yang i baro ngi karpa de me barangkat bad kamaria the sati ba khoj ka kmi jong ublei ujesa ba khoj ukorem jongka ki apostol ba khoj bad baro kru khoj ki balapen sngub ha ya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing im bom jukut bad benginira bad pandan borom ya me daw khun jong me u Jesu Christ dau lembadu badhau kalong hame bleu pa badan bor ha ke jing yalong ko we jong men sim ba khoj baro ka borom bad ke jing ro junom la junom amen kumbelah hukum yang i daw nong pen em bat kumbelah hikai ngi dektin blai ngi nod banong kok pa jungi wahab neng kalong ba khoj kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka thndeu kum ba hab neng to ai ngi mata ka chambam jungi ka ba hala ka sngi batama bi ngi kerengkang jungi kumbang ro ki ma bi bless new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pen shoy hanre da palai yangi na ka bas new to pen la yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbun jong me ta jing suk jing san ya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jong me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kramen ba khoj bad ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ka sombe ka long hima ka sombe ka bor ka rom sunam na sunam Kotra Jesu Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jong ngai phi wat pe ya ki pop jungi hanro ya ka jing e jong ka balang jong me bad ha ka jing spoon jong me ta ya ka ya ka jing suk bad ka jing tali ka we kat kum ka mon jong me ma me uben bad basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bad phi rengkat bat phi tong ini terwa ya ka jing suk iwe highway pat ka jing suk bad phi hak mi kun lang brod jong blai hak mi bakit no gi pop jong ka perthei sukito ya gi balakhot sha ka jing khawai jong u kun lang brod o kan rat kan song hok man ru ma ko ka yeng ge chunga an rai shong kan dik chen kan man sem chunga kan sakia hi kamer bat kas namo Chris kan ri bat kan ilam ingi sha ka jing em bom jukut amen
dong ini aduai. Doai ba kajing yo pedang ba kentang. Ya kajing maya jong me kotrai kan pendap hangi ya kata kajing ej bayai ne. Da kaba Kamaria Magdalena ba khoj kalasno klem sange hau kres ukonra jongka. Ubayem bat basensyar junom la junom. Utrai don rain card bat pi. Ublay badan borbaro unkur kuya pi. Ukpa badukun badoman sem bakut. Amen. Tolisuk ij bat syukri utrai da gajengnya ij jung pi markeliang. Sao spa sao pau. Kaburam hakpa berkuno mensim bukut. Kumbang long pamlikop, jumitang berabot, nam lan sunam, amen. Eniro yutrai Yesus Kristus. Nama Amen.